Baca maka pertai nimsa pula syukur apa nama kini ke jai ke bertembak ya ke jingpynim juga ketim ke U Blei ada hipule naga kospel ke jamatrios tu nang bakar pusau kai Trai Jisu Khrist tu uang ba hakisi kita kado punya sengau ya ke jingja kita mah lagi jaga nata punya sengau ke jiki jumai punya sengau ya ke jiki palo jongka duria punya sengau ya ke jingialap Khun lagi jaga kuci suang tu ada punya sengau kita tu tiap kita hitang di sedang jongka jingjenja bagi em hakini kisi kita mentangi lah ya lembah kita ngaku apa tangnya pi kinong song yeu jong ka nega yeu Mylliem U Blei U iet yang ka jingim ka jong pi ngakwa bang pi hadu menta pdiang ya pdiang yo ban reng ban prier mesin pdiang yo ban song dukan pdiang yo ban le haga jingim ka jong pi to tep ba ka te ka jingai ka jong Blei ka jingim ka jong pi ba da ka chan haga ni ka sngi kwa ba pisgo pi ktien ka jong Blei ba shwa bang ni osngau ktien ka jong Blei ini ruai ya ka wai artali ki jing ruai about adin ka tang ni osngau ktien ka jong Blei Jingai jong me kapan nyanga apa jingai jong me kapan nyanga nganya ro ya me banayude jingai jong me kapan nyanga jingai jong me kapan nyanga Trai Jisu Khrist kapan nyanga nganya lo yame banayude jingai jong me kapan nyanga Blei ulong dapa Blei ulong dapa Blei ulong dapa ulong baba Blei ulong baba Blei ulong baba Blei ulong baba ulong baba o jingai jong me kapan nyanga Trai jingai jong me kapan nyanga nganya ro ya me banayude jingai jong me kapan nyanga nada ke jingai ke U Blei ka penlang ni pengin wan ke nega jaka namar bangi iat nyapi kinong sunong jong ka nega sunong Mylliem U Blei udon ka ege bakrau bu unle aga jingim ga jongpi ngat kumbang ngapatkan mau ya pia ktin ga jong Blei ga ba ngapatkan mau muni bangi em makisi ga bakado uchisu uang ya kisenran di jong apa pio i ba uding nambor osaman kilong to tip bakalior kalajan banga ko apa dang ya pi akini kisi ga jong pi ka ege bakalior kadai kani ga bangi yo i nyosnga mangi menta ba ka jinjia kepala pendap ya ka ktin ga jong Blei to tip ba ni em makisi ga ya ga bakado ngaku ha ba pi perkat ya ga jong ga jingim ko ki masim ki bakado perkat ya ga jong ga jingim hato pila asuk ne am U Trai Jisu hato pila IT ne am ga jingim ga jong pi shau hato pila tikna ne am ulo don ga don ga jong pi ga ba na pi na mi pi puli ne ga kitab chupan pa ga long balai ka bi khat ka ba arpau ka fin ka jong Blei gong hakmi nga yang ga chikhang ban ngate la ba uno pi ga chikhang ga don ka jong lam rong apa jong ban nga khawai mit la madu bat ma u la ban ga ka fin ka jong Blei gong shu kum ne gong ba la ta uno pro bom sham bala thoi ga kartang ga jong ha ka kitab jo ga chingem ga ba pneng ulam jo ya ga hima ga jong Blei ha to ga chingem ga jo pi pila tukna nam ba ka kartang ga jo pi la tha ka kitab
kitab jong Blei hapneng ngaku apa ni agak kasi ngaku apa pinti kena ya kata namar balai im hak khilip ki bakhatu ni kini kai ki bacha sodang jongi ni baki preu hakini kisni ki shapten ki shong ki sam ki choki wat ban mi shaparo ki kisni ba ta kim nutsu nar ka chik shapten balai ka pelong ki baki shapten namar ba jo baki shap dena kata katau namar lata ki shap kisau tu ba kamatsim joki ki poi shai hatu kan poi shap rengal ni kan poi shu jok ngaku apa dang ya pri kadon kam ya pri ki nong chung slong jo kani ka slong berapa peti kena ya ka jingim hatu ka kartang ki jok pri kala don am hapneng hatu pila pdiang ne am Jisu ka don ka jok pri hai pilong Kristan barashi kata ngai ba pun na plen jok pri pilong Kristan henrai hatu kata ka jing la jing sang ka jingwan ka jing jok ka jing sang ka jok pri hatu pisuum na tang bunta ngaku apa dang ya pri kata kapat la peti kena yang ibangin yo ya ka pneng ni long Kristan barashi kata ke jing Kristan ke jing ka peti kena yang ni lang yo na am ya ka pneng la tang ni padon yu Jisu ka don ka jongi la la padon yu Jisu ha ka don ka jongi ngaku apa dang ya pri balai bangak ka jong Blei nomor u Jisu uang bunta uang nakwi ka jingkang bat ngatiat laga uno punya ka jingkang ka donut ka jongu ngan rong hapo jongu bat ngan kawai mit lambat u bat ma u lambat nga ukwa ban song ka donut ka jongpi andai tang ba pisu tip chupang jongu andai tang ba pisu net pang jongu andai ukwa ban song ka donut ka jongpi kata ka ri ka jingkwa ka jongpi perkhat ya la ka jong ka jingye ni em ki ya ki ba khatu la ta phiyap sipet ala phiyap la shai hatu phiya ne am ya ka pneng pinti kena ya la ka jong ka jingem ko ki bersim ki ba kodor namar ni em kisi ki ba khatu aki ya ki ba khatu u Jisu ya ka jingem ka jong pi u yang wa u pha yang ni bangin wan hang ni ban pasau ya pi ka khim ka jong Blei namar balai namar kani kam thai ka ba shu chiarang khat hanai ka don ka plan ka jong Blei na ka banta chongno ki bidon ha ka jaka u te ti ka don ka jong pi wang pisha am ba undong bo jong pi ba ai ka Jisu ka jingem ka jong pi ka ko ba dong pi Jisu wang ka gospel ka jong yon des ka ba shpa wang ya ka Jisu ngawan ba ai pi kum ba ka perthai ka ai renga nga ai pi compare la pi ka pisa ka nuru kam la ban ai Jisu ya ka jingem ka jong pi compare la di la da pi ki ying pa ki dulan ka ba ka nu ka jing he no kan ai Jisu ya ka jingem ka jong pi namar ba kabakong san ka Jisu kalong ya ka mansim ya pati kana ko ka mansim ki bakor do pati kana la ka jong jingim u Blei u ya ka jingim ka jong pi ka ting ka jong Blei hakmi ngawan kloi baka nong jong ha ka dom nampak nga bangan ai nong ha uai pu wei ka bakom ka jingle ka jong u wang hakmi ngawan kloi baka nong jong ha ka dom nampak nga bangan ai nong ha uai pu wei ka bakom ka jingle ka jong u kani ka ting ka jong Blei ka dei na ka kitab simpan pa ko ba ar ka khor ba khatar akmi ngon kloi baka nong jong ha ka dom nampak nga bangan ai nong ha uai pu wei ka bakom ka jingle ka jong u kai ka pile ka jingem ka jong pi la pile ka pa la pile ka snu unai nong ka bakom ka jingle ka jong pi bat lesi ta na bring pi bang bala dana khat na kle berkai ka song ho Blei lo pai nga shi sa di jok ka song ka mon ka chu lo pai nga sa ban le sa punan ka song ka mon ka chu ara nga ko pa na pi ka chu ka jong Blei kan sai ka on ngan ai nong ha yai pa yai kat bakom ka jingle ka chu ka ai ka pi le ka jingem ka jong pi u Blei un ai nong ya kata ha ka jingem ka jong pi perkhat phai la ka jong ka jingem ko ki mersim ki bakor thor u Blei u ya ka jingem ka jong pi ki ka jong Blei ka on ngam da mon ya no ban jot no ka ba paro ki phai shi ka jingala ka ba mot wang haka kuspa ka jong u mathias ko ba light ko ba khan dio amu na mu Johannes ko ba light ko ba khan dio Blei ang na ba Blei kata ka perthai hadu ba unsam la panno panai pi la jong khon para khamar wai jong u bari wai panai hau nam chot su ra jo ya ka chiem ka ba bom chu kot u panai na ram lu pa ra panai jo ya ka chiem bom chu kot na ko ba nong ya pi pati kan ha ya la ka jong ka chiem la u Jisu do na ma ka do no chu pi ko kilo pa ki
Khun sama binti kenaya la kacau kecilem nama apa kecilem kacau lah kacau pi kemana Khun kacau belakang kalau tam kamu perang mentau pur asai telurna pula binti kenaya la kacau kecilem hanya mentau pia mesin pikiran la syai binti kai bangsa kecilem kacau pi aku apa nama binti kenaya la kacau kecilem nama kebab kongsan agak jingim kejelah agak jopi kantai ya kebab bami kebab di kantai kebab ya kebab kencato hari kebab kongsan kalau ya kebab sen nama balai kena kedok kalau bersipor tapi kerana ni nak kena kedok agak jopi antek na ya kah hari kebab mesin agak jopi kan in junam buat hanta kebab kon kejingai agak joki ketemu jom baik naik bawah ki lawan pasal shop pun pasal benar kat kon ke jingeh ke jongah ke jopi hakini kisi warga sarkaru kakak yang kelimani kadang pak dan kau lebih mentah hanya ikut takiat kisah dan pli kamu tahu kini aku apa nak lebih aku malah kerana kau tinggal jong Blei kau nak kisi kau itu kan warga kyrkhu orang kyrkhu yang kau paham ni kati hari kau yasnya yang kau tinggal jong Blei ila jadi yang kita kisi aku apa nak lebih hai putan yang kini kisah di jopi pilih kali mani hantai kena punya apa lagi setai nomor balai nomor apa kesorkar kam syak pilih aku ada putih kita syak bagi bukan jangan hati patah kiat aku apa nak lebih baga kini ke jopi kakun syai lada pilih naga situ ke jawab pistol pol situ nak pisas kau baga ciri lagi ke jingim yang ketok lemni ke senam baik kata yang kipor bagi makin siar juga ni sangka cintum di basin siar gini ke partai nak apa nak lebih kipor gini ke siar siapa mana Sultan kini isi ke Yesusya kini pun balik ke siar kini apa pakai ke bapa kalau ke bismillah pakai snu ke ken ke bapa nak apa lebih ke sarkar kini ke si ke siapa ni sangka para sudah para ketai ke siapa balik ke bismillah ke bapa kia kau aku nak lebih ban pendap ya ke tim ke jong Blei ban pendap ya ke jong Blei Blei nak kata ni em kisih kia ki bakadu kadang-kadang ke jingkot ke jong Blei ke jingim ke jopi uai ban tiap lesi ke long ke jingkot ke bakadu ya ke jingim ke jopi bapin IT ya ke jong ke jingim ke jopi U Trai berkat ya lagi jong ke jingim ko kemen sin ki bakortor berkat ya lagi jong ke jingim hatu Jisu adam em ke dok ke jopi atau dia dikenali am dah pula ada nanti umat tapi untuk rebon pencot buat penyiap berhenti uji suam ngawan penai ke jingim buat kinjok kerhai ru'ya ka tangau Jisu bidang ke jingkerman ko kemersin kibat kodor tangau Jisu bidang ke jingkerman ho'at ke jingim ke jengaru mensyua ngalaim kan jingkerman rena duga sini ke bawang Trai Jisu ngapa pdiang yang mereka dulu ke jawa kawan ke Jisu ke jingim ke jawa ngaku apa nak pi itu nak kena ke jakaru ban banasya pi ke jingim pak ke jong Blei ban banasya pi ya ke kupor ke jingim ke jong Blei nomor umman yang menurut dan mana em ban kau yu yang ni nomor ku apa nak pi ulu Jisu kan ya ke tim ke jong Blei nak gospel ke jong matios ke long basan uang sok kita Khun nak kini U Blei ngaku apa nak kadang kam bangin yo U Blei kadang kami ke Jingialap kumnawan pun Khoi ya ke jingim ke jawa ke jopi antai daga por ke jingim ke jawa ke jopi antai daga jingah ke jong Blei ke bawah sya Allah ke dipna bangkit ikipop ke jawa ke jopi bansat ya kipop ke jawa ke jopi daga senam ke jong ke bawah pe halor ke dipna halum kalbari yang lakoi ni Ahmad Trai Jisu ngaran kami ke Jisu ke jingim ke jawa ngaran kami ke jingah ke jawa ngaran kami ke jingah ke jawa ngaran kami ke jingim bom cukot upai ui ya ke jingim ke jopi kini kalau ke jong Blei ke ba ngaku apa ni kran kendia kini ke candi ke mentah mana kot ya pi bapin IT ya ke jong ke jingim ke jopi U Trai bapin IT ya ke jong ke jingim ke jopi bapin kot ke pat ke kerteng ke U Trai kumno bapin IT kumno bapin kala ke pemut lesi pula badong apa ni kran cewang ke cikala ke pemut lesi pula badong kita dun kami ke cikala ke pemut kita tanggi tu balaish kini ke kiat kita la syaitan sekum hak cingauria kita la syaitan sekum hak cingim di basio kita la project ngaku apa dong ya pi ba kadon kam yapi i right way
wala pimle ekataru Henry ka don kami pi IT ila ka jong ka jingim ka jong pisau tuai marketing ka jong bleko don wai ba hak am don baro kila laptop patila du le no ayo ka prom ka jong blai Yesi pula laptop hakapam ka di le pin chu dikyat le pin chu khalai le pin chu le kam au ya Henry ka jing berkat pi laptop yo blai hakajikran pikiran pi laptop yo blai kan kami pi pun kala ka bot Tengah kuat ban kentu ya pi ban ya wer ya pi ban hindu hai ya kini ke jindu hai ban Trai Jisu ngawan shame bangan kala ka bot ni ruai kini ke jiru hai ka bang ngawan shame ngawan mentah ngawan thai atau Trai Jisu thai ai Haleluya Trai Jisu Ngawan pai Trai Shame Mendang Sngeu Yang Ngawan pai Dekado Nuat Lapai Ngawan Shame Ngawan Mentah Ngawan pai atu jingialap aku abang pi kuno pinle pdiang Jisu ka don ka jingpi pidan kam dan duai dan on Trai Jisu ngalang laklai ban pi la ka jong ka don ka jinga pangan pdiang ngam ka don ka jinga dan Mylliem U Blei jinga lesi Pinang bantu wai, bapin kala ka pamot, ayah agi jinduai juga cikala ka pamot nama benang. Pinang kumno bantu wai, ngaku apa nyalam ya pi, pin bot ya kena ka jinduai, kabangan nyalam ya pi, bapin duai, ya ka jinduai juga cikala ka pamot. Lesi dana plek jo pi, dana plek ka jimpang ka jingstam, apa pi duai kena ka jinduai, ngangai ju plek pengkyak ka jingim ka jo pi. Lesi dana ka jingkumar, hak kasam, apa pi duai kena ka jinduai ublai unput. Ya ka jingim ka japi lesi fitan apa ka jingai ka jingale uban kyrkhu ya ka jingim ka japi apa filang lakloi bantu hai ka jingduai ya ka pdiang Jisu ka don ka japi nama ruang ya kini ki kantin ngawan ban ai ka jingsuk bakin yo kerhai ru ya ka pila ban tempot ya ka jingduai na din jungang ni alam pi ka jingduai joga jingkala ka mut ha ka jingsisha ka dai ya pi pinduai ande don na jo pi ki ban hang kum no banduai ngani alam ya pi she ka jingduai pila ban tempot ya ka jingduai na din junga pi ki bat shong ha ki yin ki sam pi ki badon ki limpi ki sinking pila ban khap ki khmat ki jong pi ane ka mut lada pi kalau ka bala pumpu ika kini ka jopi ka shadam ka jopi badua ka ni ka jingduai kum ka dak pa pilong la kloi ban pdiang Jisu ka don ka jopi pila ban khap ni khmat ka jopi badua ka ni ka jingduai ngan alam ya pi ka jingduai juga cikala ka bombot bombot ka ni ka jingduai ang Trai Jisu na ayo ya me ha ka ni ka sni ka bang yo snang ka tim jong me Trai Jisu na slow tu ba ka jingiam ka shongha kalam klam jingkerman namar natikna bala danga lek me ngam yo ya ka jingiam bam jukut Trai Jisu ha ka ni ka janiat ngam laklai mangat khat ya me Mylliem man shong ha ka don ka jongha pamilyan U Blei jonga ngapila ka jong ka don Trai wan man shong ha ka don ka jonga Trai Jisu ai ka Jisu ka jong me kan to ya ka yin ka sam ka jonga ha ki khun ki khti ka jonga ha ki pahli ma sam ka jonga Trai Jisu pha ya ka kirtan ka jonga ha ka kitab juga jingim ka shong mi hapnang Trai Jisu nan em Upiau, kapiu ka batumai, nadu ka ni kasni, nan jaj bangi, nan pensu bhaya me, ha ka jingim ka shonga, nan jaj ka jingkhoi, nan jaj
ya ke jingim ka U Blei Trai Jisu ngan ino na ya ke jingam ki barian baro ban ngan ke jingim ka bathamai ngan long yu jingthai bathamai na yu ka ne ka janhit na aingo ban yos ngau ya ke jingwai ke jongha. Amen, but amen. The one why never die with you. Hallelujah, Trai Jisu. Well, you go try to get Chan, get try. And you open young, I can get Jaka, get try. I can get Kajom, Mylliem, get try. You can pass now, you can get Jomi, get try. Shakim and Cindy Bakoto, Kimarana can get Jal try. Not why get try, can don't get Jisu, get try. Give a Shashko, get Jomi, get try. I get Jisu, get try. I can see him, get a king in Gopa. Trai Jisu, not why get try, but I'm like a jingpynim, which is done. Nakrani ke jibun kya bakatua ikamar ke sauki haka kartan ke jong chisban mana nasarat kibran bila ke chingale nakrani ke jiplai hoy kan long ke chingem ke joki kibran bila ke chingshata ishakom haka kya ke chingin basni baro hau drozu kinja haka chingawri awru krani ke jiplai bakatua haka chingem ke joki haka kartan ke jong chisban nasarat kibran gan ke jesu junot hayu sem shunok chitra haki khongikti nakrani ke jisu kan to haka chingem ke joki haka kartan ke jong chisban nasarat ya yo bam yosyo ke chingwai ke jungi ke gopa lamla ke khuni ka kartan ke jong langa puram tang shame haka kartan ke jong chisu duai amen but amen.